Nakabasay, nakabakot. Ngin supray na kabakelan, supray ba kabakot eh? Penuh ya ka jing penuh ya ka dok asnam, penuh ya ka para jak dulu. Among pun hajar di depan pan, ale para mani napo hima. Kata hima kapan ya pipi de banya serus ni. De banya saya hai kor ro. Ini ki Halor ka kenrum kenram ka baja ha ka khat nyu tri ujliu arja apun riu hayo borsora ha ka ba kaladan ka thmak tien ka bajur ha pedeng ki arkan hun kata ki dokhat ka seng samla himalangren bat ki nong yalam jong ka himalangren hayo borsora Southwest Castle District mat ka bala sakhiru lingba ki durki ha ka bana kalyang uba PS lingdo President seng samla himalangren ula kenno ba ka dan ka jingpenthet jong ki nong yalam ke hima ha ka por ba ki dokhat ki dang khenra trading license ye ki dukan Barjala kibawan khayi hakate kajaka Nakaliang acting CM ke Himalangren uba Brilliant Henry CM Yong ula pensyai ling bakilat pathai kubor banakaliang kinong penyat hima kim shim la penthut ya gajinglet khendra trading license kitakat ke seng samla Henry kum kinong penyat hima ki bapet ya ka shongsok shongsan janga yo ka hat kishuan ban keli baki wan le ayu namar bakim dan chingtep AA bat hadian bala yo jing pensyai no ba PS ling do kila sha smobha bakin pendap iki kam jangke ban khendra trading license Henry kila hampat bakim day pat ban penthut ya ki kam ki bakta ya ka hima Henry uba PS lingdo shana ngap hadian balada ban kendra trading license ula lek ban tuklar saya ka khardap lum khajna jong ka hima da ka bakno ru bakade ka khardap ka balum khajna be an ha ka ba kalami ka jingen ya ka bajur ha pedeng ki arkan hun Hakabaya day bat kani uba awat lat lingdo secretary ke Himalangren ula pensyai bakani ka khardap kam day ka babean Henry ka day ka khardap jong ka hima ka baladan nadu ke por kulong kuma bat ule thu ru ya kani ka khardap ka day ka balayo jing ithu na ka KHADC bat ki board district Kumta nakaliang kinong yalam ke Himalangren ki penram joryo ba PS lingdo da ka bakno ru ba PS lingdo ude ubre uba chupen kulmar nakapor syakapor ya ka sukasan jong ka hima Penbaik bisa kalau ya katanya selir bawa layar. Ini saya dengar. Ya maru ngomong. Ya mengalah tentang ini. Yang kemarin kan harus tuh nggak betul. Menyelet ke po ande ka bukit dong ka hima ba pergi ke jinga ka hima kam problem ang bat ini ikut jingten siya ba along ligaw. Pasti lupa kan. Ini sudah pasti lupa ya. Ini konsep deh. Kam tutungin siya lipik dan witness nama bangin Tapi ai kubur ini tutungin siya lipik so nga nakabasay, nakabakot. ngin supray na kabakelan supray ba kabakot eh? Penuh ya ka jing penuh ya ka dok asnam, penuh ya ka para jak dulu. Among pi kan long mentah long piwan hakan orkom. Long yu mo. Hakan mentah kan mo. Long banjok long pikeli nga hanta long ngahapan jubab yang bisa kata. Ya long kumya tapi piwan hakan orkom kan. Em tagay Pun hajar di depan pan, ale para mani napo hima. Kata hima kapan ya pipi de banya serus ni. De banya saya hai kor ro. Ini ki pun deh gini. Tuh. Jadi visual ya kan belang na film sap. Kata kira jungi ni lek ban jurip hang ne po bosora hatu kadon ne em kajing bu git bian jong ke hima namar ba katkum ka order jong council ka ba kajing temu jong ka hima kajing IY ban IY ya ka yaw ka kasan terik kas council kala pas ka ni ka order ba katkum ka ni ka city ka ba pas ka kasan terik April arjar pon reulak keren sai ba usim la ni acting sim omla ban IY ya ka yaw kat ba pimpat penbena kasan sni ya ka jing auction ya ka marhimah namar kadang penkan ya ka administration langrin rules section pra subsection lai bat ya ka section khatway subsection iway jong ka KHD establishment management and control of market regulation khandai spa jogo khandai namar ba u acting sim upen bena ha ka tu kapor ha ka sauterik badu auction ha ka santerik tak tahu kikun ki hejar kilong persa ya kata namar balai katkom ka rules jo kay maka day banlong katsan sngi gijing penbena tenri ukram yat ya kata bat hakmat jo magistrate katu kapor u acting im ula thok ula pular banong banum yat cekmat rei menta yat cekmat bat kata ngisaki hadin bangilawan ban jurip hang ne po bos ora ngilap bakadon kagit
jong ka himalangrin bat kani ngi simbet bagadai ka illegal. Nomor kata ngilakren sa ka police department leng ba in charge jong kani ka police station hang ne po bosora ngilap ha message ru sa i magistrate i bawan hakatu khatsan terik i balong i BDO jong ka ranikor bat nakaliang jongi habangi wan banjurip hang ne ngilap ba kini ki illegal activities dan ki kam bian ki jingkrong bian ki kerdop bian jong ka hima ki dang ya chakmat nakaliang jongi ngidawa ba ki dei ban penlong swa katkom kalenti jong ka an kamut kila ban ai auction da ka ba ki ai jing tip segi kun ki hajar khatsan sgi haswa ba kin auction nya kamar hima lom kumta lara kadang don kajing bu kerdop bian jong ka hima to hakane ka por ka pamenta na kaliang jongi ki noilam jong ka himalarin ngi wan napi ki press ki media ban pensyai halor ka jingkeno ka jong pa PS medin kasngi kumtu ko bangi ngi lai ki kot kebor ka point ka panengkong ka bangin pensyai kane ka por ka pamenta ka dei halor ka jingkeno ka jong pa PS ba ka hima ka bu ya ka git bian hangtei habor sura expert point kendet ban pensyai ya ketu ka benta katu kamdei ka illegal git jong ka hima katu ka git jong ka hima ka la don na adu ki por kulong kuma batru kalayo ya ka jing itu na ki bor jong ka an la na ka district council la ne na ki bor ki ba dei pet jong ka district administration kumju ka we pat ka mat kalong ba katu kare ka kendau jong ka hima ban ong ba katu kare ka git ke an kalong ka jing kenok ka balam ler bat kalong ru ka jing ran ba kumu kun wajar jong ka hima u kenok ba katu ka git jong ka hima kalong ka ba be an namar ba ka hima kala de panya kitu ka git nadu ba ka hima hi kala de banlong hapo ka hima ka jongi de ban kenok ene yala makala ba ka git kalong ge an ka de ka balam ler bat ka de ka jing lam makala syaki we pat ki ba Henry ka basutana perkolong ba ki kun ki hajar jong ka hima narit kitip saya kata ba ka tu kamdai ka git ki babean Henry ka dei ka git ka bal penyaji da ka hima nadu ki por ki balarim bar kala don ru ka jing itu na ki bor ba dei pet ti patan phai ka jikono jima PS nas ko ban ong kumni ba ka dei tang ka jikono ka balam ler bat kum ka hima hi kumbangi la penyaji ka ka git kum tangi nai penyaji na ka por namar ba ka tu ka git ka don aka kendau jong ka hima iklam bu git sabar juga kendau jong ka hima Henry baro ki git hang tu ki git ki badon ba japo ka kendau jong ka hima ba ka hima kalong try ka kendau bat kasrok ba yai ting ba ka tai ka expert payru ka yai ting ba ka kendau jong ka hima te ban ong ba ka git kalong ke bian kata kalong ka ba bakla e ba kene ka git kumtu kumba ngi tip sai ba ka hima kala dep ban yo ya ka jing menjur na ka konsil ban ong ba PS ba ka hima ka bio ya kajing itu leng ba ka market rules jong ka council kata kolon ka babakla ya ka git kam ha po ka yau ka hat ide mustu sai kata ngidon tang lai tili ki yau po ka hima ta ka de ka yau mapelun ka yau borsora ba ka yau sunangrin kita ki hap hapo ka market rules ka council Henry pane kren spangini ki git ba kiwi de ki jingmi kini kem hap ka hapo ka market rules Henry ki hap ba hapo ka jingpet jong ka sanat ilaka jong ka council ba dia kini ihap siuru ya ka one share ane ka sibenta na ka jingmi jong kini gigit se ka konsil bat ha bai dei be kane na ka leng jing ka hima la dep ban pentib ru se ka konsil hadin binglayo ya kata ka jing aiwai kane ka dei ka chithi ka bangir pentib se ka konsil ha bai dei ka jing aiwai ka jongi bangi la dep ban aiwai ya ki marima ka kasan tarik jong prai April kane ka dei ka kot jing pancisa ka bangilayo ki bangil pha se ka konsil kane perkara ka we ka citi ka bagi pertip ka konsil mana kalian jong khima kala de pan pas ka budget na ka penta ka stem ar pendu punyau hang ni ngi ada thosai ya ka 10% jong ka market share ru ngi thosai hang ni nang ta kini ki tu ki ma ke bana kalian jong khima kala de pan aiwai nang ta kane ka balai ka fish ka balai ka bagi kilo sai ya ka penta ka bana ka leng jungi ka hima ngi phia ya kisar kata kalong kat kum ka resolution jong ka konsil hi ka baro hima ki phia ya ka jengbi
sya ki prabenta wat haning la tho syai ba kane kane ka share ka bangil de ban ais ka konsil kane kane ka share ka bangi na kalian jong kahima ngi de ban siu ka konsil kata kalong kasi benta na ka prabenta ka ba kahima ka de ban mi ya pai de ba kane na kalian jungi kahima ya de ban yo ya ka jing menjur na ka konsil na ka tanat ilaka ka ba ki la pedang wat menjur ya ka jingmi jong kahima ka ba de ban aiwai ka santarik badru kila menjur ya ka budget jong kahima na ka menta ka snem ar pendu tu nyau te namar ba ya kini boro ya hapa ko ka jingpe jong kata ilaka te kamta pat pai ke ke jingkado cuma PS ba kahima company yo ya ka jing menjur kalong ke jingkam ka balam ler bat ka ba bakala namar ba ka jing kisha kane ka kam jong kahima ba juga council te ban ong udah uru shimet ba na kaleng jongi ngi pan yo ya ka jing menjur na ka council kalong ka ba bakala bat ka balam ler namar bawat na ka council lu ka klem ong kumta na kalian juga council kalau ada pai ke sti ba kalau ada pan menjur ka budget ka jongi de kumno pat en ong ba har menta kane gajing aiwai jongi kalong ka baba kala namar bah gajing aiwai ka jongi ada pentip ka konsil paling la ko syairu e kidor jong kito kinong job e katenda de ke bami mendin kalong tang gajing ka yalam bakala cuma PS marwai de tang ban yalam bakala sekwi pat kibriu de kalong ka kro ka basai na kalian jongi ka hima chaparo kibriu de ki exporter ki ba le export hang te bor sura export point ba kumba ka hima kalabu e kaget bai musur lani bai musim kebangila penyat nadu kipot peladep mentaru kini kagit kayeng hang tu bat kahima ipentip syai ba kahima kadon ni kagit hang te bor sura export point ba baro ki kali bayai lengba katu kasurok jong kahima kabahi kahima kal depan sina boro hi kide bensiu bai musur kaba na kaleng jong kahima kal depan lum bat kumtu kebangal omane ba na kaleng jong kahima kebangila peloi ka tenda ha ka santrik pada April pun riu de pada ha ka santrik April pun riu te na kaleng jong uba talin roi nong lang ulalong unong job de kane ka kro ka pasai sabaro kitu ki export ante borsora ba kidai bensiu ya ka bai musur bai musim ha ba talin roi nong lang kumunong job ya ka tenda Parkador hi kalong ba kahima kale ban penaya de kador te boro ki eksportar balik hang tu kila adaptif ya kador makin siu ha ba tailin roi nolang ku menunjuk de katenda de kane kalong ba kro ba syai ba boro ki bru balik ekspor hang tu ke ban siu nomor pi ke ba ka kando hima bala da kino ki bom siu ya ka bai musur kahima ka pha la ka kro ka ba syai ba phimla ju ban ekspor hang tu na pidon kino ki jaga ke jongpi ke ba pila ban ekspor kila cita ka jaga ke ba pidon ban ekspor point ban ekspor handai la piwan ka kendau ke jongi ka jaka ekspor ke jongi man ba pihak burom ke ba kima kala ban penyai kani kamlong suka kam ka batamai kala de ka kam ka bangila de praktis nalu ki port bala de man ba baro ki eksportar kreatif dupai kata handai ba pelango ahi kalong tang namar padon kito ki ber ke bayalam makla handai na keleng ka jong ke hima kani ka port ba menta pensai ba baro hi ki eksportar ke ban siu ya ka bai musim ya sya ka hima ha briu ba kahima kala dep banjob ya katenda kata kare ka kro ka pasai bar kitu bamla ban siu nala ban ong ba pimla si penawan le ekspor hang te bor surang wat ngui ai na kale ngi kahima i kam persa ep palada pi le persa ya kata berbangim sa ya ki kele ki jumpi pendrum hang te bor surang ekspor point hak bedingkong nga sngawan pau ke jing khuble na ta jong pi ki press ki media Kibala ya sya sitembat ni nak kapor sekapor ha keba pila jo ajing tip nak kapor sekapor sikipai ba jong kahima pat kumjuru sya pai ba jong kari kasing ala bandong nomor ba lengbak kini ki social media pai ba jong kari kasiru kisah kia kata pat kamtam ki khun ki hajar jong kahima langrin ki sakhi ya kai keba syadmi ki social media la nakaliang jongi ne la nakaliang jong uba pia selengdo ne nakaliang jong no jong ro te nakaliang jongi kum kahimang idap da jing smokia hakaban nakapor sakapor uni uba pia selengdo uba kamel de ba uta ude presiden jong kaseng samla ujuwan ban pen klumar nakapor sakapor hapo kahimang ka jongi hakajing sha wa ude kun u hajar jong kahimang tenrei judon benta isu bat kahima na kapor sakapor judon uju sa ba selong bat kibabon
ki kam la hakayap ka im lene hakano kono ko benta jong jingdon kam hapo ka hima ju don benta Yesu dan rei usu sa ba shalong usu control usu mix social media betang na shalong dan rei dia ka jing jong ki kon ki hajar ya ka jing jong ka hima ju tep ju don ka jing ka klik te menen ro kalong ka ka basnosi hakaba ngi I hang te borsora menen ba ulai hang te borsora te kono hengi kum ki noilam jong ka hima ba ngilek bentot ya kata ka jing khenra ya ka trading license hang te borsora te ha ka jing sisang ngingim don bentai berkata ka jing khang ya kata ka trading license kata ka syong ha ka mon ka jong u la u check ne la check ru ya kata ka syong ha ka mon ka jong u dan rengi nakalang kahimang isan maham bala da don kino ki bawan khayi wan pateng hang tu klem ki kot kisla ki babiang yinam sha ti kata kadai ka kerwo ka ba nakalang ka jong ikum kahima isan maham ti ka jingkano ka jong umenen yangi ba uang ba ni wan pentot ya kata ka jing khenra trading license kalong ka ka ba baklah du kata ti ngim don beneta ban khang kata ka jing khenra trading license ka jong u pat ka ba khams no khia shu ka long ba menin ka sngi wan hang te borsora ban penthut ya ka jinglum bai musor jong ka hima hang te hagiet borsora te kumbala penshai no sekretari menne ba nagaliang jong ikum ka hima ila ju practice ya kani ba ka judon ka jinglum ya ka bai musor na ka por na ka snam hang te ha borsora Siragao te bat menta ka snam ru ila stang ya kani ka jinglum na duka khatsan tarik jong April arjar apun riu panlum ya kani ka bai musur bat ngila aiwai ha ka basit ba shai bat ngila yo ru kumbala ong sekretari ki order na ka discouncil ban aiwai ya ka te ka get ha borsora bat Siragao